Yeroi try say sin pat ngai kble pi baro kerteng ke badan portam ke jo Jesu. Hakani ke video ngakwa bangan ai kani kajing yaro nganong ke epat nganong kajing yaro te don we ubrio ula pa message nga nama bangade ke dong duai kibun kibrio ki jupan jingmut nanga ki jukli jingkeli te yakabangala ban jubab nga jubab te yakabangam la pat om de bangari om de bangwit hanrai bomla shuban jubab te hab ela ka hababun kinong kli jikri temo te dala te jubab bomla te ela ngidang de teng kibreu uble dang puput ingi te da fon kibreu ru dala tera damla rate ela ka lagum no pat nang de teng kibreu te hanrai ngala shudwai hi ha uble yarap inga jisu ba ngan chakrihi kat bala yame ya kibreu te don kapor kumtu namar bangang sai kendu breu khat we baji shandang pi bangi thiamin te don kapor kumtu ki breu ki lawan dang prash teng tu ngadang sukhe ka bania rupat shut re dang sukhe re na jeng thia te kala don kapor ka banga ayute kala don kapor ka banga sngo wit kan te han reu bleu la sngo si yang ha ken takadaw ki nga sapang ha kini kisngi ki ba la let no nama ba nga wit ken banga dang sukhe te nga sukhe menta-menta ngahap kendu priu no nalor kata larung sendan be hadu hayeng umto tang rupat le re te kamot lawan rung hi be chadu hapo ying ja umto te hanre ngalapan map no bleng ong map inga trai ngadang long tang priu ngala kum don kata kajing ngowit te hanre mentang ngala ong trai ngakular kamachome mjulele rapa takiwan kibreu mat ngala de betak hamat ne ngal de supniat ne kayeng kala rum la ram ne kayeng sha dawai temo nama mentangi dang sa yeng sha dawai te mjulele re ngal priang ngop ha be kibreu te nga sayo no ke jing kya kan kumne te ble padu ngop si kan mo nga ba nga wit te re ha ka jing long breu te long ba ngadang sukhe kum tu te nga wit hi dang pra ba je prash teng ba nga bak hithia kum tahi nama bangi bathia mit te mangi ka banda duai lano ka banda berwai lano ka banda puli wai bulano te kamot ni thia mit te ngala bo be kapor khat we position dang pi man phone ru ki breu te bapli ki breu te kin tip she ai ki nong kondong le te ki la akhe dang san baji te prashiteng te kamot lasngi em te maki ha ka jing sngo ha ka jing sngo kwa kondo nga papli ki wan ka jing kemen nga padawan ha jaka bakangan keren baharu ngam nang keren bahasu reba nang sukhe te phisha su thoi dang sukhe dang long umpat kwa keren bahate ki breu ten reu ble pat usngo si kenya nga bangale ta ken bangam pediang sngo hare ten rei uble un ma benga te ngala yete kular ba ubleng ong trai menta am julen le mat khoj kayeng macha in kayeng nga la de betak mat umpat dep te kapor te ngala bu bai khawe ba chaneng te kasngi ru ka de bet sngi balang hadu se sajan te kata kadika bangabu te hanre bapli ki beri bom tip te wan la kawan dadon te la ya kendu tambah la kendu padha kata ka banga klemur aban kendu kala longwit nem ka masih majing long breu reu bleu syare nga bangan long ta tengai ngo yo ble nama bo ble chunga upa pha palan u sneng nga u hikai nga ong jute ra ban long to ki khon jong ble kim jute ban long to tanga ngala ong to tra mentang ngan kemen bet ke ba me kwa ke ba me snotanat ikata hingan le te mentangan ya no sha kenika mat bedeng ken ka banga kwa bangan ye tho shapang ita iba kan ibala pha inga kenika message te ini ba yu nga kong atu kenika samla chunga ka it ne kam it ne nga damar ba danga ai ke ru kam jutre re te kadika berus pa te ngam kwa re manga na manga te ushin rang ngam kwa re bangan shu up na ka kan thei te ngakwa te bangan ai kan ranga ai kam jutre imat kam it mo imat nga kenika breu te ngala perkhat chapang uni breu ngong ni te bashisha ushin rang khat arbor uni te bashisha ushin rang bashisha hoi mo kam dan pa bible kata khat arbor tang ba khasi jungi usit keren ni kata uni te bashisha urang ba bashisha mo namar bon kishin rang da yo ka kan thai ka barus pa ki khwan men toy ki kam ta kan long ki snok kamen ka ba uni pan kwa ban ai kata ka breu kata pat kam kwa re ban shim te hen rei ke jing ajing mo jinga ka long kop ni ara pi yo ka breu spa
te pide urang pa pide bente hi ka kamram la jong hayeng banwan tit ka ke jing don kam hayeng katu ka kan thai ro ka de ka berius pa ka yi ka jing don kam jo ulo don kam katu ka pen tit hi ka la ban pen tit ki jan ki nem ne ka se kwa ban I give ka kali ne ka kwa ban I give kanu ka mar ka barem dor ka ta ka ya ha ka mon ka jong ka I don kam man tit do ka I don kam man tit so ka tit ka mon de te ba ya than tamo kita di kibriu ki bashisha ta ha ka jing ya dai shitanga kamon shynrang ro up ya ka kan thai ro kam up las ngo yo ki jing dan kam hayeng dan kam ka to la phone pe ma la the ka ta phi wa nam the chure na mar ba la shu the la ka the la de ru yo le no am ma I ro the mo ro the para ba ya don to ma te wat ubam don ru hai tai bori ba don shynrang u bashisha u de ban tip te ya ka yeng ka sam kan te ngas ngo tanat ken yu breu ba u don kum u jat breu u ba ha ba ka kan thai kam kwa kemente han ru ngo si wang bale ken nga te nga kwa em ban pen bet pen biang hi ka lok la jong wala da ka de ma kana ka breu ka ba don ru long na ka liang ka jong u kwa te nga u ni ken u de shynrang u bashisha te han rai ka jing a jing mut jong te ka long kum ta ken ka lok ru ha ba ka don ka I ki jing don kam ka thiet u lok a ba yu I ki jing don kam thiet te ya thu shwa pat yo thiet pa sama I u lok kwa pan thiet ki jain dharai ka lok kwa pan u lok ka lok kwa pan thiet sut ka kwa pan thiet ka li ka kwa pan thiet kai ka mon ka ta te ka jing ya e dai ken ka kan thai kan kwan man toy be na shynrang kwan man toy na kan thai en ya le ayu kan ka ta ka pisa ha ba la don ban ya ba man ya te la biang em te long sngo tanap te long ta han rai la da man ta shynrang u shu abbe ta na kan thai ka abbe na shynrang kal ba baro arngut para bayadon te wat habam don ro hai te jing don ibaret kini gibri gi ba kim ju kwa te ban chupan be kum to I don be kita jing sngo bang ade ban ai te ai ken hai te ibor ibala te thiet te kita jing thiet hai ibor ibala dei re ban la kom bala ko lok nga sai lengo ba hai ken nga prakhat la da ka khun ka di brus pa nga lengo ba ki kimi ki pa ki kwa ban yo lok do brus pa ha bala reus pa te yo do boduk le yu pen seng kam ken te ka pisah kala ya wan lang hi la ya reus pa lang hi hari de yo do brus pa kwa da ka brus pa da de usna brus pa kwa ka brus pa da de kan thai brus pa kwa usna brus pa ngam stu shu ka mut ayu te han rai kam shong ha ka spa ka shong ha ka e ka bangi don ken kata kan ngin ya sei lang ngin ya pendap lang kata kan ketika jing it ka basha kata kan ketika breu ka bashisha ude breu bashisha te ki badon ni kata ka jai don ta ki dai bitang ki breu ki be ju blehi te la kim it ju blete kum no hi kila ban lo kum ta ki ba mi ju blete kwa be taman kwan man toy ban pen serwai ka spa ka pau ban long kum khun sarong auria ban let show off shini tai bam don chu ka jing perkhat ke ai ru hare ki breu jong blete ki sngo tho ken ya kata ka jing trai lang hi hasam ka jing pendap lang hai te ibor ibadan ka kan thai ru kam iben yu shynrang ru mi ben ka kan thai te la da ka de pa kan thai ka ba shong hayeng shynrang pendap lu khai bar khoj kam le le tam shynrang te barabor u ha bi ban trai ka no ka kam laj no la da ka lok ka ai ka kam ka jam hayeng hasam te ka mu ula yo bai nong hi nang tu ka la tip hi kum no ban ba te ki te ki e bar khoj te han re ban ong ka ni ka jing ya khwan man toy ka ni ka jing shu up bet tang na shynrang shu up enan tang na kan thai kam bahar hi te yo don ki ban wan thamai pa ka channel ka jongi nga kwa bangan ni thu ba ngi bo bon jat ki da wai te na du mendo ngi la bo ke ni kum phanyang mi snyo hapanan kam bo powder pan sange jing ha bar kasnat te ngi la bo ka phanyang nyu le hapanan kam ba du shampoo ba du jing di ba du bat kasnat te ki bata hena ki panan kam ba du hena la ne ba powder pan sange jing ha la ne ba powder yong te ki don pa ki panan kam tang ka phanyang bat u shampoo bat kasnat ba u jing di te kadawai pangmat bat kadawai jak tha te ki bab tha tang kadawai jak tha ben te ka dukan ngi bo bon bha ki dukan te na ke mata ki jing tip ki ba kham bnya number phone jinga tang shu tho reality sim number phone la mi ki number phone jonga te ngi ai ki dawai mau ngi ai ki dawai gastric ngi ai ki dawai piles ngi ai ki dawai bp ngi ai ki dawai shini te ngi ai hi ka sabon sai kmat ka babes ngi ai ka cream ka pan pen bha pat i ka sni do ngi ai ki sunscreen ki ai gum to te ngi shna bon jat ki ni dawai te ngi ai ka buram cho ublai ki dawai khat ru ngi bo ki ni ki dawai sinus ru ngi bo te ngi dang ya le hi ban pen mi bon jat ki dawai ki bom dan jing ta re
te dawai khmat ru gitu ki bala long ka khmat te ki bom yo isu te ki to ru ngi ai te habla tikinapan te ka dawai beniat ru ngi ai te tang kita hi tharai ki dawai ki ba ngi bo te nak benta ka burom ka chu play ya ro tra